Kohemen kopera bayir hau trai Jesu Christ. Mindagasngi kabalang karake ia kasngi burom jongki angel nongyada bakui. Bakakti nuble kapensyai hangi bangi iwe pa iwe ngidon uwe u angel nongyada bakui. Ubayada ubasumari yangi. But ngiyusngo naka kitab Exodus. Habautrai uble upa iawu Moses Shaki ri nongwe Shaki brio nongwe ban yada ban yalam iya kipai di Israel Shakita ke ri balakular ulakular iawu uble ulakular iawu Moses ba unpa shua iawu angel jongu badula batta shaikadar pide ben kongu iawu angel pide ben shashkor iawu angel bad pide ben imrenkat badu angel bad pimde ben tamsneng iau angel pimde ben leben iau angel pimde ben pinsosi iau angel bad hangne ka kran shai kadar ba uble ummon nagabinda jongi iwe pa iwe uwe angel ba unyada unsumaringi bad u angel unyale yakatema nagabinda jongi katkum ka kitab Exodus ka kran shai kadar ka hikai shai kadar ka kam jong angel kalong banyade ban yale yakatma baru utrai ublai wala how Moses haba pi poi shakita ki ri ngansa yale nagabenda jompi bad ngan it yakita ki ri hakakti jompi lemba ka bor pinya jong ublai bad ki angel ki kongu ia ublay. But ngiyos nguru haka gospel minda kasgi ujisu ukran syapang ki angel. Omde tang ublay ukran henre ujisu ukran syapang ki angel. Padu ong man pa iwe mangi ngidon ki angel. Haba ujisu ukran syapang ki kinari ula ong wat num iben ia ki namar ki don ki angel. Haba ngi leben yano haka jingim jangi omde ngi leben tang ita ibriu ne uta ubriu henre ngi leben yau angel ubadon rengkat bad kata kabriu ne uta ubriu ne kata kinna ne uta kinna kane kalonga jingi kai kaba ujisu ai hangi kaba mod haba ngi kran bein ne ni leben nengi don jimudur sniu yano kaya ka badang jia shalindet ngidang lebein yau angel jongi ngidang mudur sniu yaki angel jongi kane kalonga pop badu Jesu kren shai kadar ki angel ki le ayu barabor ki yo ia uble nagata kadao ka tinu uble ka ang ki angel jongi habeneng ki yoi barabor ia ka kemat jong upa jonga hab uba habeneng takaya ka kam jongi angel jongi ki kam jongi angel jongi kalong ban peit ia ka kemat jong ublay upa peit ia ka kemat jong ublay upa kabamot ayo ban ward ia ka morn jong ublay upa nakabenda jongi habang idon uwe angel uta u angel baro arpu sau kanda jonge jingim jongi u wat ya ka mon jongo belai u wat ya ka mon jongo belai u wat ya ka saindur jongo belai bad u wat ya ka bor jongo belai naga binda jongi naga takadao ki angel kilong gi baklain bor ladang idon uwe angel rangkat badngi uta u angel udon ka bor jongo belai bad naga takadao habangi puli na ki kitab Isaiah ngila yusno uwe angel ula penrem ya shila prapusan hajar ngut ki briu kabamut ka boru bole ka pau lemba ki angel bad kamda me habangi kran shapang u angel nongyada bakuit uta u angel nongyada bakuit omde kumangi ngingila pan mudur hadu katno ka bor lajam ngimdon bor shime henre haba ngi kongu yau angel un wanra ya ka bor janga bane but kawairu haba hakaba puson ya kane kendin ka bang yusno
uta u angel u peit ia ka kemat jong u ble ka ba mot u ble ulong u bakoi u angel ula yo ayu barabor na u ble ka jingku jong u ble ka jingir jong u ble ka jingisne jong u ble ya ka hok jong u ble but lada u angel nong yada jongi udang peit ia kane ka jingku jong u ble but ka jingisne jong u ble ka burom jong u ble ka jingir jong u ble but yomad ya ka jingir jong u ble ngiru ngila ban yomad ya ka jingku jong u ble ka burom jong u ble ka bor jong u ble ka jingir jong u ble ka jingisne jong u ble lemba u angel nong yada jongi kane kalong ka jimman toy yangi ladang id yau angel nong yada jongi nagadaga daw Jesu la ong wat nung ibain yaki angel yaki kinarit yaki angel jongi kin sausi ki angel jongi kin sausi kabamot uble un sausi uble un jingai nangi lada ngi pen sausi yaki angel kabamot ngi deben sumar bha yaki angel jongi ke jing sumar yaki angel jongi ke jingit jongi yaki angel kalong ke jingit jongi ya uble namar ya kabangile ha shaki angel jongi kan poi hakamato uble namar baro arpo sau kanda ki angel nong yada jongi ki oyi yaki kamat jong uble ya kabangi ud ya kabangi karpad kan poi bait sha uble lemba ki angel jongi tonginang burom yaki yau angel nong yada jongi namar ni iwe pa iwe ni don uwe u angel nong yada bala IT da uble nagabenda jongi tengi deben ihit yauta angel habangi le jingle habangi le kano ka kam chuabangi le tia endangi la tia endangi don kan habangi don kano ka jinge ni haban kot karpad yauta u angel banrano ya ka jinge jongi hakamat uble namar man ga kelip mat u angel nong yada jongi u ya kran badu uble u yo I ya uble bad u ya side nagabenda jongi hakamat uble takalang ka basuk yangi banjob kano halor kano ka jinge lempa ka jinge jan jongi lempa ka jinge da jingir jongi yau angel nong yada jongi tongin IT elade shaka bor jonguni angel jongi bangin ihit yauta angel jongi bangin karpad lempa u angel nong yada jongi jisube I karku kardo yangi lempa ka nega jingi kai kaba me ai hangi ba ngi iwe pa iwe ngi don uwei u angel uba yo I barabor yaka kama jongo belai upa hikai yangi lempa u angel nong yada jongi ban it ya ublai upa banlong ubakui banlong kabakui balai nagijinge balai nagijing jinjar en yaro ya utrai Jesus Christ Nom la Amen.